Kila pau ki kai phot khubor ba ki bor pulit Kyrwoh district kila kem laingot ki samla Shynrang ki badai shipara hakaba wei na ki udai badang rita halal kan nongrim ba kila Thombor ya ka longren yang ki para Kynthei jungki laung ba wei ka darbar Shnong kila bu chi Mudui ki bor pulen hakar finyo tarik kula lengkot arja penrio ba ki laingot ki shipara Shynrang katau ba arflai snem kat khandai snem bat khandru snem karta kila Thombor laingot ki para Kynthei jungki hi ki badan na karta khalai snem shipok snem bat khandai snem Shushu kat kom ki kai phot khubor lamba kemi chung ki te ki hinrangut katte pishphanga de kam henre ka shim da galti par snap jarjar par kham hadien kala poi ka chingte shaki bor pnya Shnong da ka shim ba ka kam ka sngo shirkhai ba ka bolong sngo khia hadu kata lamba ka dorbar Shnong kala kantu ki bor pulen ban shim ki kandon pinistom ya ki bala kadau don kti mari yo ek jing Mudui ki bor pulet ka te district kila thwet ki te shpara Shynrang bal yo kem no iki katolong khubor na kaliang ki bor pulit kala pentem bagi kendon ain kenya la kam persya ikini ki laingut Habatin pej bahagi ki shap plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya